Hadin ke jingwan payeng jong ki samla pule bat ki baterai shabar ke jela, nakaliang ki borsenong jong ke thany Western Ribhoi, harangkat ke jinge trelang bat ke Western Ribhoi dorbar, kila shimkhia ban penbit penbiang ya ki cekasa isolation, kabakat sausngi katkum ke jing betha dakatanat ka kot khia jong ke sorkar. Ka Western Ribhoi kalabu ya ki isolation center hagi santli ki ceka jong ke thany ki bakentup ya ka shenong umsong, kadhor, pathar khama, ol jirang, bat kum juru haniu jirang. Hagane kasngi nakaliang uwei na kiri urang ba ajong athany bola tip kerteng kum uba bat hok nong mali ulalej banjungo ya kite ki khun samla haman la ki isolation center harangkat ka jing ai mansim ya kine ki samla bat kentu ya ki bakin budhok ya ka jing betha ki volunteer bat ki borsinong kum juru hakane kasngi nakaliang une urang ba ulano senyang sya kine ki samla basa isolation daki marbam bat ki musari banlaj na ka jing pang malaria namar ka ayom shit kalasdang ha ka ba ka thany ka jurbha ka jing don jong uskan perjong kumta banlaj na kata une urang ba ulano senyang daki musari sya kite ki basa isolation ha Western Ribhoi hakane kasngi laya senran langru da uba Najim Kharmalki ubediu presiden jong ka Western Ribhoi dorbar lembat kiwi de ki sodar bat kirang basnong kecingwan cunga ngene kede ban bet ikon kmi gini ki samla ke jingi betre ki pat ki banta jong kri India wadra phaying bat kuju ban ai ke jingarap knet ka soi nakaliang cunga masuk begede ki ka kamram kede ki kli jingi baro gina krisno bayarap wi kuma kene ka por jingi ja kede khlam bo serke to nakaliang cunga ke jing kerpat kalong ya baro ki membar jong CMC ki ramba snong ki sekretari snong ki dekat jengka executive committee jong snong baro para snong begini trelang kenang bononra ikini ka jing job jongi ikini ka jing pang bonling shop ikini ka ri ke jongi snong ya trelang makas snong kedi tak sausi ikini ka quarantine period ke bangi don labu taka health department trelang makas snong trelang nang ba penam jak no ka jing ala sala kisi but ngadon ke jing kerman ke baskem bahati sausi baro menjadi kening kerja boleh lo nakaliang cuma kum uwi ni ginong elam jong kanika Western Ribhoi como presiden turun li igini kedong ibur koi kalau ile kat bala banwat igini ki kena kanungut ki don ko jong ni kathang ki lawan poi menta jahang ni ko ol jirang ki don khat wengut nang ta ha patar khama ki don ki bala poi ha patar khama ki don sangut nang ta ham kadhor ki don laingut te kini ki lawan phai ki deina keleng jong kanika ri India ki song sabar ki ba don ki batrikam don ki balik pule bat kini ke lawan phairu kidon nagisnong ke fer ki badon haftar kama kidon ru ki ba napo nangwa moleng kidon ki ba namal tumur kidon ki ba na umret kidon ki ba na umgadhor kini kena ki bala poi nadu menin mencisngi te kidang don mentah po jongane ke quarantine dan termasuk kini ki kena nakaliang jonga kom presiden ngalasim ya ka jingkit kli bat ngalasim khia ya kan kam ban ngalele ru banwat ya ki jingirap nakaliang keleng sudong ha ka ba yadai bat kini ki marbam bat khamtam lele nakam ta kani kecaka ban le quarantine bat kumjuru khamtam mengisene kita kecaka ka basit bat ka babun bahagi ni ki perjong ki ba daj ye ki brio ka por menit bagi thia te ngilayo ro ye ngirap ye ka musari bat ki marbam na we urang ba tai di ba ban hok nong mele ba na po nong po mong tunum ki ba don ki jisno ban rap lem nakam ta jong ni ka than kujungi nakam ta kani ki kena ki bawan sebar nakam ta ban ajing rap khamtam ki kena ki ba don pedang jong kujung longduk jing kerdu bat ki badon ru ka jing duk aki yang kisem kujungki ba kamdon ru kecaka ban song quarantine bat kamdon ru ki bam ki babyang ki bala ban penbyang ki kimi ki pa kujungki na marba ki kimi ki pa kujungki ki dei ki basula ki dei ki basurep ten takada ba nakaliang jonga ko presiden ngalawat ngala keleng ki ki jingirap bat menta ka bangilayo ki jingirap kadang longtang nai ba hok no mele bang isungu yung dirong ba boleh nonton kat lembati bono ai ke bor ke met buka bukia ba inang la ru banyarap pat yakini ki kena ke badang sa ke badang hap wan yang sebar kat ba ila na hage bede hage ni ki benta ke kam yakini kena